ki nongtrei jong ka Shillong Municipal Board ryngkat bad ka jingsnoh kti lang jong ki samla pule ka Martin Luther Christian University Nongrah Shillong mynta ka sngi, ki la pynlong ïa ka jingïalehkai drama street play shilynter jong ka Motphran. Ka jingthmu jong kane ka drama ba la pynlong ha lynti syngkien lane surok ka long ban pynshai paidbah halor ka jingdonkam ban ïatreilang kum ka kynhun. Mynshuwa ngi la ïaleh ban ïakren na ka por sha ka por ïa ka, mostly dei kine ki la i mynta ki shop play na mynta ki street vendors ki hikai ïa ki kumno ban pynkhuid. Hooid, ngi sngewthuh ïa kaei ka livelihood. Hynrei ha khmat eh, kumba ong da ktien aïu, ka first priority dei ka cleanliness. Hynrei ka jingleh khuid leh suba dei kaba donkam eh. Mynta phi la i ka short play na kine ki khynnah Martin Luther Christian College, ki la ïaleh ban kumno ban pynhikai, ban pynsngewthuh ïa kine ki street vendors kumno ban leh khuid ha ka jaka ba kin shong. Ban ynda ki la dep shong, ki la dep ïoh suba pynkhuid ïa kato ka jaka ba kin shong. Namar lashai ruh dei ma phi ban wan shong kato ka jaka. Na kata ka daw ngi kum na ki shnong ruh, na ka por sha ka por ngi la kyrpad. Ngi la poi ka jingkyrpad ïa ki ba ngi ong kong sngewbha wat shna ïa kine ki, long kum ki platform namar balei kum ka municipal ruh ka jynjar ba wan pynkhuid ïa kata ka jaka. Ngi la kyrpad na ka por sha ka por ïa ki ba kin sngewbha ban buh mynstep ynda phi la khang dukan mynmiet rah noh namar municipal mynta ha ka shisngi ki wan sat arsien, arsien ha ka shisngi. Te mut ban leh kham suk namar ngi na shnong ruh ngi ju sanitize ïa kane ka jaka ba ki shong ba ïoh. Kata ka daw ngi buh biang ka jingkyrpad ha khmat ba kin sngewbha ban weng noh ïa kine ki platform. Buh da ki ben ki ei ynda phi la khang mynmiet rah noh namar balei municipal ruh u suk ban pynkhuid. Ban wan pynkhuid, ban sar, ban pynkhuid ïa kato ka jaka ba phi shong. Ngi kyrpad ïa phi ruh ynda phi la dep lum ïa ki dukan jong phi, sngewbha phi ruh sar pynkhuid ïa kato ka jaka ba phi shong. Dei tang kata. Naduh ba mih kine ki street vendors ngi ong ïa phi na ka por sha ka por ka jingjaboh dei kaba la long too much. Namar ngi ba la dep ruh tang ha kine ki bnai ba la dep ngi la organize biang ïa ka cleaning drive ngi ba la dep ngi bad ïa i snoh kti lang bad ka municipal. Hynrei ngi lap ba ka jingjaboh namar balei hapoh jong te ka grill tang ka jingjaboh dei kaba dang. Te ngi lada ngi kylli ïa ki nongshong nongdie madan ki kynnoh ïa ki trai dukan. Ki trai dukan ki ïa kynnoh ïa ki nongshong madan. Ki kynnoh iwei iwei. Hynrei ngi ong ïa ki to nai postmortem shuh ïa kaei ba la dep. Hynrei nangne shakhmat to leh noh ïa kaei ba ngi lah ban shet ïa phi sngewbha. Ngi buh ka jingkyrpad ïa phi ba ynda phi la dep weng noh shuwa nyngkong eh dei kito ki platform ba phi shna. Dei kata ka jingkyrpad ngi nong, ngi ki nongshong shnong ruh ba dei phin weng noh ïa kito ki platform kyrpad ïa phi ba ynda phi la dep weng noh shuwa nyngkong eh dei kito ki platform ba phi shna. Dei kata ka jingkyrpad ngi nong, ngi ki nongshong shnong ruh ba dei phin weng noh ïa kito ki platform namar balei kan kham suk ïa ka municipal board ruh lada ka wan sar wan khuid wan ïoh kan kham suk ïa ki ka. Te ngi ruh na shnong ynda ngi sanitize ngi kan kham aram ïa ngi ruh namar haduh mynta ngim kwah ba kane ka jaka ka Motphran baroh kaba sawdong sawkun jong kane ka jaka ngi kwah ban leh khuid. Namar ha kine ki bnai ban wan ruh trai ngin sa organize biang sha ka, na ka shnong ngi ka Wah Khapro ngin sa organize biang ïa ka wah, sa kawei ka cleaning drive ban ïasnoh kti lang bad ka municipal board. Te nangta ngi kyrpad ïa kine ki hawkers ruh ba kin don lang kumba ki ju don mynshuwa ruh. Te ngi kyrpad ïa ki sngewbha lada long kaba lah ba phin aïu ïa kito ki platform ba phi shna sngewbha weng noh ïa ki. Dei tang kata namar balei ban duk kham suk ïa ka jingkhuid, ïa ka jingkhuid jingsuba. Hooid ngi sngewthuh ïa ka jingim ngi donkam ïa ka livelihood kumba ki ong ngi donkam. Hynrei ka jingkhuid suba ruh ngi dei ban buh haba hak plieh ruh. Namar leh aïu yn don don pisa ka met ka phad ngi kan maleh. Im ïoh da ka. Namar balei ka jing lada phi leh aïu ïa kane ka jaka ban isih dei mano. Dei ma ngi ba ïaid ba ïeng hangne man ka por na ka por. Phi pynban kiba shong dukan hangne. Phi im bai sngi, phi im ban psa ïa ka ïing ka sem nangne, ka sngewbha to pyrkhat lem la kane ka dei ka ïing jong phi. Na kata ka daw ngi buh ka jingkyrpad ïa phi ba ynda phi la dep shong mynmiet, ynda phi lum dukan, sngewbha to pynpud noh ïa ka jaka kaba phi shong. Just clean it. Nang lah ba ïa khar me. Tam me. Ïa tam me. Ei, mano ba? Ngi ban bret kumto. Bret ruh dang aiñ de le. Mano bret ba? Hangne. Ei, kane ka dei ka biodegradable waste. Ban thap ïa kiba khot. Kumne. Soh, sngap soh, hooid. And then kane ka rong blue, ka non-biodegradable waste. Ngin thap kum ki jok ong. Plastic. And then plastic. Plastic. Ei, balei kine? Plastic ki bret kuma kumne. Ka ba ngi mon kan? Kam dei de ka jong ngi. Kumne. Ïa kam dei de ka ïing. Te, haba kane ki public road te. Ka long kum ka ïing, I mean ka ïing jong phi, ka ïing jong nga, ïing jong baroh. Ngi hap ban pynkhuid, kumba pynkhuid ha ïing kan. Nga ngim pynkhuid ïa ngi, jong wan municipal, jong wan pynkhuid municipal. Oi, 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 why you taking a picture? Balei, balei ba wan bret sabo hangne? Ka ba ngi mon kan balei? Ka ïing jong phi sa kane. Phi mo phi dei wan batai ngi. Ka ïing phi bret sabo kumne. Katkum ka SWM 2016 rule, phi sa phi shah penalize. Ka batai start ka ba. Penalize rupees 5,000 to 25,000. Ngan phah kane ka. Kumne kong kine ki bam ba dei bok, ngan plastic, ngan hangne. Jong ong ruh hangne plastic. So kong kumba ma bini ngan manage ka. Manage ba ngan ïa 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 ki ba bret. Pathar kumne, sa. Ong ïa ki ba ngan bret. Kam bret ha ka jaka ka la buh ka fine. Okay, no. How much is it? Ai, te buh wei. Ko kan ko? Ako. Wei. Ai, kum ling dia.